puk da ki hajar ngut ki volunteer jong ka Kuki-Zo community napoh kata ka jylla Manipur ki la ïa mih paidbah ban pyrshah ïa ka sorkar BJP hadien ba kam shym la lah ban pynïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ haduh mynta hapdeng ki Kuki bad ki Meitei hapoh kata ka jylla Manipur. Kane ka rally ba la pynlong da kita ki jaitbynriew Kuki ka la jia ruh hapoh kata ka nongbah Lamka kaba don hapoh kata ka district Lamka hi. Ki Kuki-Zo volunteer ki la ïa mih paidbah hadien ba kata ka jingïaleh hapoh ka jylla Manipur mynta palat 100 sngi ka la ïaid beit khlem jingsangeh hapoh kata ka jylla Manipur. U leader jong ka seng NPP jong ka jylla Manipur ïa uba la tip kyrteng kum uta u Rameshwar Singh u la ong ba kan bha ïa ka sorkar BJP Manipur ba kan phah ban shu ther namding noh beit ïa ki jaka ba don ki poiwir bad ki lehnoh kum shi bynta ban pynsangeh noh shisyndon ïa ka jingïoh umsnam hapoh kata ka jylla Manipur. Sa kane kawei ka khubor ka la saphriang ha ki social media hadien ba ka jingkren jong une u MP jong ka jylla Mizoram ïa uba la tip kyrteng kum uta u K Vanlalvena. Une u MP u dei u briew uba shlur bad u bym ju artatien bad u bym ju pyndem lane pynpoh ïa ka jaitbynriew lade ba u kren beit phak phak hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka sorkar pdeng jong ka ri India. Une u MP u la ong ba ki nongshong shnong kiba shong hapoh ka jylla Manipur kata ïa ki Kuki kim dei ki refugees lane kita ki illegal immigrants, hynrei ki dei ki trai ri trai muluk kiba don hapoh kata ka jylla. Une u MP sa shisien ruh u la bynrap biang hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ kata ha khmat Modi syndon u la ong ba um pdiang, um ngeit satia bad um kyrshan syndon tang khyndiat ruh ïa kiei kiei kiba u Modi u la kren hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ halor ka jingjia hapoh ka jylla Manipur. Te kumta halor kine kiei kiei baroh kiba la kren lyngba une u MP, u Speaker jong kata ka ïing dorbar thaw aiñ um shah shuh ïa utu u MP ba un dang kren bad u la khang syndon ruh ïa u mic piece uba utu u MP u la kren hapoh kata ka ïing dorbar thaw aiñ. Une u MP kumba shu pynkynmaw noh ruh ha ka jingjia ha u snem 2020 ha kaba ka jingïasiat hapdeng ka jylla Assam bad Manipur, une u MP u la byrngem ruh ïa ki pulit Assam ba lada kin wan biang sa shisien ban wan ban kyntur pud be-aiñ shapoh u pud u sam Mizoram, khlem pep ki pulit Mizoram kin pynïap naphang, kin pynïap lut ploiñ ïa kita ki shipai Assam kiba leit tur shapoh u pud u sam Mizoram. Sa kane kawei ka khubor ka la saphriang ha ki social media bapher bapher bad khamtam hapoh Facebook hadien ba la sakhi ïa kane kawei ka longkmie Kuki kaba la bah khun bad kaba la leit thied jingthied sha ki surok hadien ba ka donkam ban thied jingthied. Kane ka longkmie kaba i long phylla, kaba i long itriem, ka long ba ka rah thik thik da ka gun hapoh ka tyrpeng lade kum shi bynta ban ïada ïa lade shimet namar ba bun ki riewsniew khamtam ki Meitei hapoh kata ka jylla Manipur.